Ni aingo iu blai basa sisian pat haga bakum kan kasngi ke bakrau kasngi ke bentang bau ailat pat yang isa sisian kum kajing seng samla bangin yo ya kaban pendon burom ya lang ba kan singing festival jong kan senam arhajar arpundreo ini ayat caprang ya kajing syakri kajing iu blai lang ba kan por kaban tada kabangin ya senok lang ban ruai ya kajing ruai kaban ruspa arpau nda badap kan kajing ruai yang sebahaban kerpat ya iba penskam lang karjana ban pulih nak tien kejung ublai ban ban yalam yang sekejung doain Atrai lumen simban trei ya me ban pen pau ha pertei so umen sim tu angin sei Hashwa bangin lang hau belai haki jing duai ngin ngap bat sha skor ya ketien ke jung belai ya ke bangila ban syam nagi jing ruai sam ka ba shispa khat khandai khot ka bar busau aktin belai ka ong kum ne ani ka long ka sngi ka ba utrai ula pelong ngin shat kemen bat ngin sngo kemen haka ngin le lang hau belai haki jing duai ablai ubau trai jungi ubah beneng Iwan Ahmad jong me ken ku pa ba iet hakani ka por ban pen pau ya kajing sngongu ka bakrau ya me ken jisu bakodor ba me atrai mlaple kalat bat me penyo yangi kan ka sngi ken ku pa ba iet bangin yo ban syakri lat lut ya ka ktien ka jong me tunang e don ringkat atrai kumjo ikinong yalam ba kinong syara atrai jong kini ki arteli ki balang ken ku pa ba iet ai ki ka bor atrai kinang la atrai ban yalam ya ki syakri jong me ya ki ya ka kenhon ke jong me king pabi et inang la ban yalam ya ki haklenti ka badai hok kat kum kaman ke jong me king pabi et sngo atrai ke jing drai ke bret jong ni ke por ngim nang ban pan kat kum ka keteng ke jong me namai pan ke ni baro akateng jisu noi pan amen ini apoy hakawe ke benta jong kajing syakri ke jong iu blai hakabangin yo ya kaban lumi ke jing aingo bat kat badang lumi ke jing aingo ngan yo ru ya ke special number na i man crown na me nong sit double la dab ban lum kijing aingo ngas ngobaban kerpat ya Mr. Fernandez Masar pain pen kentang ya kijing aingo Gabriel Batlot ngalor
kajing yara Jonga ngan kmedia lagi kmasyakilu Nang lukan wan kajing yara kawan na utray Milong utray Balunong thao jongi Yakap neng Bat ka kendo Baro ching em jonga Baro ching em jonga Ching isne jongi Mami ba ay Aji subait nung penim babha Milong jingker men jonga Ngan kmedia lagi kma syakilu Nang lukan wan kajing yara Jongan kmedia lagi kmasyakilu Nang lukan wan kajing yara kawan na utray Kajing yara kawan na utray Kajing yarap kawan na utray Pendam kicing doai, ni doai. Kaburom bat kejenguk ni asyame beli pa jawab ning. Kumni bat trai yuan banderit selajat ki bekut bat ki bantang tam kejong me. Isne trai benar ka bat ngi kejing syakri ka bamentah ni kejamir ka trai. Bingin sayo ya kani ka praise and worship apo jalam jang ka praise and worship team jang ka jeseng samla na put muri trai. Isne trai benar ka nadu ki noya lam kejong ka ki batem ki berwai. Kejing berkrek kadi kejong ki kum ki bereu. Dari try ke jumpa jenai kalau namanya tu ai try berkiki bengin le bengin pendap kene po try kada lo syatan nam tak kuburum ke jome si betana ke jing syakri ke jongi ke bukum kene po try nyura aru kene jing ai ki badet ke jongi syakakam ke jome isne try ke bami try man kerku min pen ketangi try bachunu baka jiseng samla ke balang hita ki penor kam kan telong syatan nam tak kuburum ke jome isne try benar ka berkapor ke barang sa jing syakri ke badet ke jongi try ni ati kisak beli beren bo jome maap ci suwe ya kiring kan kepala mishem ya ka banjing sosi ke mon ka jome na ko pos ko pan na baik ini barong ni doai be khot ka pat ke Jesus Christ mata baci atam ci kodro amen Agaban ningkong nakaliang jongi kum ka jingeseng samlabat ka balang hibro ka way ngi ay kaburom ningkong syaublay ubalay alam ngi ya ibarok khat ki benta jong ka jing perkhat ban penlong ya kane ka singing festival ka program jong kane ka snem arja pun reu ka bajob ngi ay ngu sisay ublay ba uklam ino yangi what happened ki babon ki jing ki bangi habya banyak kendo nagbentaban penbit penbiang ya kani ka program ngidon kani ka jingeseng kerpang ha kani ka snem go mentah ka bakum ka balang ngi aingu yo blay namar ka jingelam ga jongu ya kani ka sispa teligi snem ki jing ya lenti jo ka balang ngida aingu sisya ba ngiyo ya ka ban pendep kani program rengkat lembat pi kum ka jingeseng samla nang tay na phut muri kendiat ngalak ban ong hang ni ba ki performance ki bangi ai ha kani ka por bamta ki jingruai ki long arminit laiminit san minute do iba pi perform hang ne tendrai syadien ya kato idon daki met daki tayo ki ba pi pen krek ini ki jing pen krek ki jing pi ki jing pen lut ya ki barok la kalong ha kabor nganam ong nganam dajer tan ki ha barok ki jing pen lut jong pi kuble sibon ya ki barok
Nakaliang ngejong kajing yang samla ngi ai kublai ru ya barok khoj ki dekhot jong ka balang kajongi ki nong sarai ki dekhot ki teman basan ki dekhot jong ka komiti balang ki kemi ki pa ki balong ka ketika mon ka ketika diang dak beta jongi ki samla adon kajing ong ki samla ki de ka lawe jong ka balang adon man ong hakan ka por benta ki samla ki de ki menta jong ka balang Nambar baladang imle menta kalau jongi kalong kabadom. Ikumta kum kisamla le hakaba pidang samla kenang ba anda pilarang ba pilahe lasan pinkan mau ya kita ge baro. Kan penkut ya kan ni jing kublai ke jonga kumne. Yo le se don hang no banga kumklet yano ban ai kublai ngah klem tau bangan le klet yano hendrai le se gade tang ka jing duna ke jonga. Kublai sibun ya barok ibala don keti ya kaban penbit penbiang ya kijing don kam barok jong kan singing festival ublai unang kerkulang yangi ini poi menta namar kata syakaban yo ya ka praise and worship but kumalaong bakan shim makapor ngan IT sendon lengbau praise and worship conductor ba in shim ya ka benta haduk ba inda penwai ya kijing seng kublai sibun Kajing long jong meja nai mela Hangi pun
kum kawa ba pernah yang silitien kum kawa ba pernah long so wa bat shong tang kendiat na ka ketien ka jong play ngi baro ngi kemen ha ka jan met dei ne am kemen am ngi kemen pite bale ngi kemen don tang art li ki ki ba play ule yangi ka ba pendap yangi da ka jing kemen ka jong try pa kita ki art li ki ka de ka jing i ka jong play yang apa dia pi mat ka wei pat ka de ka jing ia ka jong try yang apa dia pi lem da dei ka jing i be ka jing ia ka jong play ni namla ban don ha ka yeng ka jong play ha ka ni ka jan miet ban shakri ban yaro ban ruai ban pan krau ka kerteng ka jong u play u yalam yang i da ka jing i jong ha ka ni ka yeng ka jong ka ni ka jan miet ka kitab u Jeremiah ka lanong ka balai puai ka khot ka balai ka ong kum ne Laslem utrai ulami pau hanga uda ong shisha ngala ie je pha da ka jing ie bom jukut namar kata da ka jing le ie ngala ring ya pha ngan tei pat ya pha bat phan long ka balatei ku thei soti Israel on sapen kieng pat da ki kanjari jong pha bat phan le mi ha ki jing ye shat jong kita ki bale kemen uplei ong ngala ie ya pha da kajing e bom jukut katakan kiri kajing e kajong play ki parlok samla ki para benget e haba uplay kajing e kajong uplay kamdan jingkot kajing e jong play kamdan jing sedang kajing e jong play kalong na bom jukut shabom jukut kabangim la banthau ya ka uplay hi ulong kajing e uplay hi ulong kajing e habangi don yo ublay ha ka jing im jong ngi yo ya ka jing i habangi shim yo ublay kum unong yalam bat unong senchar jong ka jing im jong ngi bu ya ka jing i ha ka jing im ka jong i ka jing long jong ka jing i ka jong ublay ka long ba kam don jing kut kam jukut bat kanum kut lanu ru haka jing im jong apa jong pi ka don ka por ka bangi don ka mut mo kat kum ka jing sngo jong ni i ye ki briu la da ki i ye ngi la da ki le bha ye ngi ki tang shupen sngo si ka ta ka jing i ka kut no ka don ka limit udon ulan u bangi ngi draw bangin i ye ki para briu bat ngi syam haki ni ki sngi ka bangi ngi im
But nadu ke gospel ke testament ke berim. Wat ki kun ki dan ke limit ban i ki kemi ki pa. Dan hagi ni gisngi ki yeng ki sam ke ba ki kemi ki pa bat ki kun kim ju yakran. Kata ka ke jingkut jong ke jingi ke ba kinja do bat ke ba kinja priyo. Ndre ke jingi jong blai ke long everlasting unlimited ke bam don jingkut. Ke bam don jingkut. Bat ke jingi ke jong blai kam dei ke ba uk suong na ba blai le i kata ke perthai. Ha ba blai u i yangi marway shimet. Kum yang kami Ingin wai jam. kum yang kami kum yang kami dangi kum yang kami kum yang kami kum yang kami Ingin wai na sedang. itu yang hanadukat po imay jomnan raingan ay nguyami metepia kagerteng jomnan shisha raingan ay nguyami Yang amin. kum yang kami kum yang kami kum yang kami dangi kum yang kami kum yang kami kum yang kami Ingin wai sisian chorus. Kumyangami. kum yang kami kum yang kami dangi kum yang kami kum yang kami kum yang Boleh minta ke buram ke jong. Bahkan ni ke por ngan khot i wei ni khot komiti balang dengan ni ke balang. I Mr. Weljun Roy nong si be. Ai jing wai lengkot ba juri jing kerku penwai. Tôi ni wai. Au blai pediang ye ki jing ai ngu ye ki jing ruai ye ki jing aro. Ki bakum ki khun ki jome i ai shame. Patu pediang yang ngiru ku mangilong. Parhirap parhikai ngi pengenang penruai batkum juru banlong ke buram nagam ta kerteng ke jome ake jing im jongi ke pemana kasi bat ke buai no jong kan ke jing seng jongi lang ba jong ke por kumenta ai ba ke jing ij ba ke jong blai ke pa ni ku bom jukut ke jing ye Jesus Christ halor ke ding penam ta ke pop ke rengkang ke jongi ke jing slok bat yang ba pan syat bor ke jong blai men sem ko an bagi jingkar ku, kijung kini kilai balong wave lay. Tu kini dorakat, bat ni wave kubikon samla apo ki arter ki balang. Bat ki samla ba iej ban ruai ban burom ya ke kerteng ke jome. Bat ki tu barok ki rukut leng setelak pertei bayi wat bat ki ban mane kerteng ke jome. Bagi por bagi sengi jing em jongi. Menta bat ki long ru. Jadi ki bom jukut. Amin.